Khi này kiss nghĩ cả trình giết cắm lòng cùng mình xóa xua có para log Wat Shaniah ruma Kynthei mi mai tiền ngã suy ác khinh du ha Facebook cả khi cả lòng cùng angel cả message man kiss nghĩ good morning my love cả lapla ngã thiết gift na online shop cả thiết heart emoji non stop cả ông ngã ít ya pishisha Kynthei hadiah artayo ka offline baru shitayo Wat Leit Shaniah ruma Kynthei Kiit bats new tin at Kynthei ka ending breaks up Ki ông ngã itang ya pi Kynthei has status ka long in relationship today Nga la tid ring but slippers barim Nga tid jing bom but biscuit kak men Ka ông gu ting ping as nguk men Kynthei next day ka mood bad block nong en Nga perkat bakan phone Kynthei ka dam Kynthei nga shifting ka online man do bo Wat Leit Shaniah ruma Kynthei Ki laban yet ha Facebook day Ki ông good night bas gu kurmen Kynthei next week Philan tang old friend Today ba afitep ayaw nga penkindon Ka ông nga late yêu Kynthei ha photo ka don ha par Nga dunam ka smile ka shondur Bad o briw ba pinbitar Nga skupang hamin sim Kynthei nga yet show ay Ka block ya nga pat ka ada uwe pat ugoy Kapur ba nga tiya nga iyo hiya ka hajing post niyo jong nga Kapur ba nga kiya ka post photo bad uwe pat ba Hinta nga skill ka birthday ka lajot Bad nga ay comment congrats dot Wat Leit Shaniah ruma Kynthei Kilaban itang ha Instagram page day Ki ong ya pi ma only babe Kynthei ka video next ka don by the way pat ugoy day Nga lapin gordor pin ban bimlong Kait kila kum jingrong no Nga lakwah ban plahay ong mane Kynthei ka lapla ha Instagram page Kapin bitar bat kapin jaburong Haba ka plabad nga syong pat maroy sad Kajingim kam day bang kila ubas linggo Kynthei ka kubur ba nga pinshisha Wat Shaniah ruma Kynthei Wat Leit Shaniah ruma Kynthei Kajinjit kam day kum ha film ma TV day Fi itik tang lada shisha Lada amlong to smile bat pin kutsi saing don Wat Leit Shaniah ruma Kynthei Kynthei to kin mau lada pim mad love Pim nyim tip ya kajingim Khasi funny and sad song Clear male vocal acoustic account Emotional comedy love story style Clear pronunciation clean mix warm tone medium tempo Hakine kisni kajinjit kam long kum min shwashu Ko para lo Wat Shaniah ruma Kynthei Nga shuya kindu ha Facebook Karki kalong kum angel Ka message man kasngi Good morning my love kalapla Katid gift na online shop Katid heart emoji non-stop Kaong nga itya pishisha Kynthei hadian artayo Ka offline baru shitayo Wat Leit Shaniah ruma Kynthei Kiit bats kutin na Kynthei ka ending breaks up Kiyong nga itang yapi Kynthei ha status ka long in Nga chidring bat slippers barim Nga tidjing bambat biscuit kak men Kaong utiang pi nga nguk men Kynthei next day ka mood bat nongen Nga perkat bakan phone Kynthei ka dam
Henry nga shepting ka online man do Wat Leit Shaniah rumaya ki Kynthei kilaban ita Facebook day on good night bas nyo kirmen Henry next week Philan tang old friend Today Bafiti pa yung aping kindon Kaong nga late iyo Henry a photo ka doon ha park Nga dunam Ka smile Ka shondur Badu briw ba pinbitar Ngas ngayon pang hamansim Henry nga itso Ka-block yang apat ka-adaway parugo Kapor banget yang nga iyo hiya kahajing post niyo jonga Kapor banget ki ka-post photo badaway pat bahinta Ngas ngayon ka-partay kalajot Bad nga ay comment congrats dot Wat Leit Shaniah rumaya ki Kynthei kilaban yita nga Instagram page day Kiyong ye be my only babe Re ka video next ka don bad way paru gay day Oh Ngalapin koridor pin ban bimlong Kait ka kila kum jingrong no Ngalakwah ban plahay ong manay Hire kala plaha Instagram page Kapin bitar bat kapin jaburum haba Kaplabad nga syong pat marway sat Kajinggim kam day ban kilaw bas ngalingo Henry kakubor ba nga pinsisya Wat Shaniah rumaya ki Kynthei Wat Leit Shaniah rumaya ki Kynthei Kajinggit kam day kumafil ma TV day Piitik tang lada shisha Lada amlong to smile bat pinkut shi sang dong Wat Leit Shaniah rumaya ki Kynthei Henry to kinmao Lada pim mad love Pim nim tip ya kajinggim Khasi funny and sad song Clear my low vocal Kapin bitar bat kapin jakuro